Kahnyutrep Youth Council HYC hakajelang ba Roy Kuparsin Rem Presiden Kalapet Jendan nakajelang balakot penlong dakatnat kakoi kakia lengba Kementeri Bedepe ka Dr. Mezil Amprin Lingdo lemki officer hadien bakatnat kalakentaj ya ka jingdawa ka HYC ban penkenra ya ka oral substitution therapy na civil hospital Shillong. Hakani kejelang hakar potrek na luar arjar pusau hakamra tekam Kementeri lai don lang da kibor Bedepe ya ka Meglia AIDS Control Society kibor pulet kibor badai kmi ya ka civil hospital Shillong ki nongilam ka Meglia Youth Forum bat kiwe katei ka OST kaba ka HYC ka dawa penkerya kadai ka caka ka baki kerni di drugs ki wan sim dawai ban penko yo drugs na ka met jangki lane ka drugs detoxification habakren sekilat thai kubor ba Roy Kuparsin Rem Presiden uloong bakaseng kalabu ya katei ka jingdawa halo ka jingsem jongka na ka jingkanra ba katei ka center ba ka long penban ka caka ya di thi drugs uba Roy uloong bakatnat ka ai ka daw ba kamdon caka ba thumu banbu daki volunteer ha katei ka center kani kasi mentar si jingsha kani ka jingalang ni ka ba na kalian jong ki department ki ba fair ka jingalang ka bala dep kini ki benai bala dep ba ka health minister kala tha yaki bikin wanra ya ka report laki don mqw pat ki jaka ki bala wanra ya kani ka USP center na possible ti marsen boy manstang ing ni jingalang ila yo ka report na iway officer project director jongka Meglia AIDS Control Society belapan pa ba nakalian ga jongki kila ada penlit pet kita kilai tili ki jaka bat hadien bakilawan man kmi kimshim kilap bat kishim bakini ki kilai tili ki jaka kimshim kimlong lani kimlong suitable na kabanta ban bu ya kani OSP center bat kilaong hi ku makalong manta dei ban bu bet hang tiap possible ti kawiru ka bapelengo yangi hakani ga meeting ba manta kasi kalong ba nalor jongi kum geseng kepulauan ra kani hamat ban ya keren ban ya tai bat habreng jongi bat kiwei pat ki department kumju ba health minister ladon sa de kiwiru ki kenhon ki badan bentalang kani ka jingalang ya kabang ngim smo ya ha ke kepala miru lembah kajing keren ba kajing sutu nak liang ka health minister kalau bala IT hakini ki brio lani kini ki kani ko forum ban pet lani ban khmi ban penyak be yaranti ya kani ko OST center ki ong ban kit lani ban shimaki ya kata kajing kit kli ban penbet dan nak liang ko jong ngi la ong da ka basai ba kajing kit kli kade bende jong pasorkan kamdei ban bret ya kajing kit kli syakinu kinu kiseng lani syakinu kinu ki kenhon Kala da kasorkar kamla ban shim kata kajing kit kli kam don jengmut yang ngi bangini syong ya kani jingelang mata kasi balor kata kadong rem tang san at lai minute ya kajing keren ka jongi ya kabangila pa ngilahap ban mi no na kanika meeting kumakalong mata kasi bat nakaliang jong kaseng kumangila yang hi ba kani OST center hakajing sisa kada ban wanra ya kajing yada ya ki ya kajing ajing sumare kini gibri ki bapang gibla kerni kajing di drugs ni kalong penban kajing tut yu babun balang po pendon kami ke civil hospital di halor kata nang rembang gila dawa baki diman rakno ya gitu nang tondri kumpa kapau himtang i bakal adon pa kajing sotu jingmut apdeng ka DHS apdeng ka department jo ka health apdeng ka Meglia AIDS Control Society pat kani ka wi ka forum ka bami khmat kita ginong di drugs ki badan hakni ka jala jongi kalau ada kita kata ke forum ke bami khmat ikini nong di drugs sakni ke jala ka jongi kila ban shim ka jing ikli te shim ka jing ikli bakim dei ban le tu syu kan nang ni sakmat menne mestap kadang ni khubor na kirang pa snong na keleng ja kasor Shillong ki bong ba ka jing bun jo ka jing tu jing thiem ka jing bun jo ki crime ki petty crime sangi Shillong ka dina ma ka jing bun jo ki nang di drugs kalau la kata ke forum ke bawan ban shim ta mata ka si kala ban shim jing ikli ban nadu la syai ka si om dei ban don syu ka jing tu jing thiem kikam tiam po sor Shillong bare ki jaka lada kila ban shim ta ji kli ngi kloi ban ong ye ki shim bat pet ke kati OST center badan T7 ringi dep ha balada pintre mon subha ka no hin la bantre pi ong ban bu volunteer sangte hapo OST center civil kena begini kinong shim dawai ni OST kinom let bantu ban tiam kinom le ikinu kikam bean te po civil lada kala ban long tang isu ban ai kuble kin ringi dep sha balada fitre mon subha pimla ban ai la kajong kajing embro sisnem boro arsdem becu apsa ante possible kalau ka bae de nahlor kata kanong rim baong ba ka sorkar kari ban shim me kajing klip pimla ban cubret chwe tikani kare khubor ni nakaliang jo kaseng impdiang ni kari jilang balong ta kasi kai ka bakirai ni bret haki ai bikin rai ai bika head minister kan share ka meeting ban rai kai bakidai ban le nakaliang jo kaseng ro lada ki shim me kajing klip no
nang ni syakmat ladangi lapat ang sibil kadon ka jing tu kadon ka jing di drugs ngin sale ke ibu de le bat ka responsibility la ne ka jing kli ka ben shim ka health minister rangkap bet kini gibrio kani ka megle users forum bat kunjuru ka megle AIDS control society bat ka office yung DHS ka bat shim ka jing kli la dadon ka jing tu jing thiam hang te po civil hospital la dadon ka jing khai drugs la dadon ka jing le iki kambean ki ba per hang te po civil hospital kini ki kenuan kini ki buat ki ben shim ka jing kli Kya ni am ka daw balik im laban pen kerja kan ka osis anda. Kajing le hi ka jongki ka denam ka wei ka health minister ko ang baka civil hospital kam don jaka shu da kumai ki wei ki jaka ki ba ki la pet lu ki kim long feasible. Ringing it baka sarkar ka bun ka jaka. Ndai bakam don ka jaka. Ndai namar bakam don ka mon. Ndai namar bakam don ka mon ban le umta ka shu ai ki daw ko kumni bukum tai. Ong ingi baka civil hospital ru kinang pen he shu lani kinte ka building ka behe apo le di hydro park ndai panang mai pa. Kata ka jing te building lanu kan wan. Kalau abang hadin ship house nem haru art house nem batungin nang am bagi kita kikam seni upat kinang karoi hangte po civil hostel lani hajan jo civil hostel himla ban api kata kakam jo sarkar kani ban pe ba nak benta ka jing bah jo kis spa arspa ngut lai spa ngut lani syajar ngut kam dei pat ban kata yo 10,000 war 4,000 buan ban sim dawai po civil hostel kata ka jing kli jo sarkar ri kumbangi menta ai importance ban ban kita ginong di drugs kinong khai drugs ban yo rupat ba buan ban sim banyo kajing mentoy nang ni nangko civil hospital kata kini ka kamram jong ka health department jong ka DHS jong ka megle AIDS control society bat kini ka forum ka ba mikmat menta kasiban wan kini kajing ala lada kirai menta kasiban ailak haki bikin le ing tigi volunteer work jong ki ban penting kena kita ki kena buan sim dawan USD kinom le ki kambean ka sengru kan bud din pat ya kani ladangi lapan ladangi lap baka don ka jing tu jing thiam ka don ka jing khala dengi file FIR next ngin file show YouTube bale ya ka kam ngin file kani ka forum ngin file ka ya ka director jong ka DHS ngin file ya ka health minister na mar kam snap ya kay gumani ni kren Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya